Kalalong gejingker khu bat gejingkemen shikat dei ya ka wei ke shlam ai jing hikai ya ka belatip ka Nomiwell Memorial Secondary School Sajer ka badan Hanongpo Ribhoi District khamtam ki khna school jong ka ka school ha ka ba ka ne ka school kalayo shibun ki jing iet nya ki riu pau khmat ba pher da ki jingno senyang jong ki haki babun ki liang. Menta kasngi khat santarik uno pra arajar pulai kani ka shlam ai jing hikai kalayo ya ka toilet batmai ya ka balawan ban pli da uba balajet rani uba di UMDC ka Nongpo constituency kumukongsan nang ta uba Linus Lingdo uba di Lingdo jongkaran Nongpo uba Jedwin Lingdo uba Anthony Susyang uba di secretary ka Nongpo proper ki riurang ba ki nong hikai ka tika school ki khna school ki longkmi longkpa nalor ki wei de. Late ya kani ka toilet deka scheme MDC kabla penmang deka 15 Finance Commission. Haba ai jingkran na kaliang kinongkran kila penpau ke jingsngo kumen halor kani ka school bala pentrei bha ya ka toilet ka ba internet ya ka ba ki khna school kila ban pendan kam ya ka namar ka toilet ka dei ka badon kam haman laki jaka pule lani haying hasem ru kumju bat kalong ru ka jingmentoi ya kani ka school hi baro ka wei. Syuk kila ong ru laki dei kino ki judge scheme ki dei ban pendan kam bat pentrei hok kat kumbala penmang ya ka kila ai men sim ru syaki khna school ki ban sayo result mentakas ngi kat kum ka jing trei shitom jongki bakin yo ya uso uba job na ka jing trei shitom jongki. Nakal yang kibor penyai school kila pen kre bat samru iki khusnam syaki khna ki bawan tista sya school bat ki balik khuj ru kumju kum kadak ka jing ai men sim yaki baki dei ban tip laki jong ki kamram bat ban long ki basmat basting bat ki balik khuj. In ra eu ne u bon na ka banta kan si. Kanang kamera way online. Ka toilet kabala penmang na kashin gajongi kum di MDC kabangilayo na ka 15 Finance Commission nga penpau gajing dokumen ya ka school kabala pentri baha ya ka toilet kabangi internet ha kabagi kena school kinyo ban penengkam ya ka kumbala ekran jiru ramba sakmat ba ka toilet kalong ka badon kam na ka benta kano ke institution lani wat hayin hasan gajongi ru bat mentaka step ngiyo ban pli pajba ya ka toilet bat kan long kajing mentoy naga benta kane ka school ibro ka we nga ai kublay na kata ya ka school ka bala pendep hop ya ka scheme ka ba nakaliang gajonga ngala penmang nga sngo komen sibun ya kano ka scheme ka ba mangingi ai lala kita kibayo priang ya ka ki pentri hop ki le baha kamne gajing mentoy gajonga re gajing mentoy jong kita ki boyok priang ya kita ki jing persang ki jongi baniran benta bat hi kum ka school ka snong bat kum ta tete te nagaliang ko jongaru ngaso ban kentu kum ba ulongdo jong garai ade ban kentu mo ba ngin ice cream man ka por ya gaju ka school ngin nomla le se hago ka snem ngin i bal ka toilet kala jot kala pra kala sniu ngin nomla ban ai bun sen andre kani ka jing ai ka jongi kai ka mga suban ong kalong ba pin sumar ya ka pin le bahaya ka pin le khut ya ka ki khna school ru hide ban ya sim khialang ban le khut ya ki jindon jing em jong ka school ka jong hi kamde tang hapai khana andre yang hapo kamera kelas ru ngide ban sumar ya ki jindon jing em jong ka school ki jongi lagare ki ben ki desk lani ki shuki lani ki blackboard kiwi ngimde ban le khlemakor ngimde ban penjot ngide ban sumar ya ka to kum juru ya ka toilet ru ngin sumar kumta namar ba kadi ka nong kenti jogane ka school kadi ka jingmentoy na banta jongki ini kerpat lang ya ka school ru ya ka bakin suma ya kini kijing persyang ki bangiyo na ka bor sarkar na ki nong mi khman khnang ba kan long ka jingmentoy
nakabenta ka school hi tenga ngoro ban keren si gentin agentin na kaneka por haga bede bat kaneka school hangni kinong seng jo kaneka school karai kabadon ka benta ka bakrawe haga bede bat kajing ya saprang jong kaneka school ni sngo kumen cibun ba kaneka school hangni ka bagarai kalabu kalai jing mentoy ya ki longying ki baduna hakayo pakot ngatip syai ba ki babun ki kena school ki bawan hangni ki bawan na ki longying ki bomla ban pha school ha ki school ki ba he ka jinsiu andre labu khnang ne ka school hangne ka right kala perkhat kerpang na ka benta ka ne ka dong hangni na ka benta ki longying ki ba duna hakayo pakot te nga smo ban ai khuble na magata ka right ka bala pui perkhat na ka benta ban bu ye ka school ban kersan la ya ki longying ki longsen ki jongi hangne bat ngasnguru ban kentu yo pi kum ki kimi ki kpa aba pidon lang hangni kajing royal jung school kamsong tang hagenong hikai kaba kongsan ka syong api ki kimi ki kpa namar bangimla banong ba tang bangila pha ki school ya ki kunjungi ha school kalabiang kampat biang mabhi kum ki kimi ki kpa hide ban yakit khialang kinong hikai ki tang kinong prat lenti andre kajing to stom hi kade na phi ki kimi ki kparu ba phin pe yala ki jong ki khun ki jong phi kham tam mele hagini ki si ki jongi ki khna kila bansa pengop sibun ki jing sa pengop kham tam hangni hapo nong po ki jongi lada ma phi ko ki kimi ki kpa phim yarap ban ya pelem yala ki jong ki khun ki jong phi ka jing pha jong phi sa school yala ki jong ki khun kan nomwan ra jong mentoy tenga smo ban kentu ya phi kum ki kimi ki kpa ki ba pha school le ki jong ki khun ki jong phi ba phin smo pha ban yarap lem ban pe ya ki kam lane ki homework ki ba kinong hikai ki pha ai ki khun ki jongi ni de ban tip ba ki khun ki jongi ki le ayu wa school ban singi kum ki kimi kpa ngi don kam ban kli ki jong ki khun ki jongi ki le ayu ki pule ayu ki don kam ayu na school ban pendiang ya ki khun ki khti ki jongi namar khambun sin hi habangi pha ai ki khun ki jongi na lu ki por jongi ru ni kan mau ba ki kimi kpa tang ba ki la pha school kim tip ki khun jong ki le ayu ru kim nom tip tekani ka juk ke jungi kan nomla ban sya ban long pungta namar ba kajing roy kajing long kompetitif jongane ka perthai ka bangidon menta kadon kam sibun kajing kersan ke jong phi kum ki kimi ki pa khnang ba ki khon ke jongi kinla ban wan ra ya usok jong kajing job ha kajing trei ki jong phi kum ki kimi pa bat kum ju ru jong kinong hikai tengi ka men scam ba kajing don jongane ka school kanang yarap nagabenta kani ka dong hangni nagabenta ki ban kersan ya ki longying ki baduna hakayo pakot tingi kermen ru nagalian kinong hikai ru kinang tristom nagabenta ban nang kentiu ya kani ka school hagorkom ka bade hakaji hikai di jongki tingi kermen scam ru nagalian ka rai ru kadang ai gajinya tre ka ba kham baha susu ha ka bayade ban kumno ban nang pengkela dur ya kani ka school lagalong hagi school building lani lagalong haga bayade bat kinong hikai bat kiwe ni kermen ba karai kanda simkhia naga benta ban te lakamru haga bayade bat kitu ki AGA ki banagaliang kinong hikai ki lapan pau meni haga ci sisa ngim sotenat ban yo sneu lani ngim sotenat ban yo i bakum kita ki AGA kin long lani kin jia hapo jong ka school yaki jing le klemako nagabenta kini kejaka kaban ay ngi kajing nang kajing stang tingi kermen banagaliang jong kasnong ru kumbagala persang bantre ki por giladet kinang ye tristom nagabenta ban pe permanlem ye kanega school ban light na kijing le lemako jong ki briu ki bom perkhat nagabenta ka khut ka suba nagabenta kajing internet jong kanega school tingi kermen bagaji ye trilang ka jong pi baro na lu kasnong ka right bat kino hikai baka school yela ban nang penbha ya kene ka school ka bangidon menta jing sa kan mau nam ta dong karai ta jongi kumju nam ta kene school ba kumbala kren lang dei saman jong kene school yong ba ka toilet along dom kam bai si menta nam balai baro ngi kwa ya jing khut jing suba ngi kan man siam leng ba kene ka jing yo ka jong thi ya kene ka toilet kana wana su ya jing khut jing suba jing tenat ya ka school ka jongpi baka kongsan bang along
nam ta jong pi ki students man perlong ni ka ba khu leng ba ka jing sim jing kling ko jong pi na du ki barit hadu ki bahe ba kum do ka te to le ka bala nyo ta ka sni ka dei bom long ka ba khu isu ba kham tam ka school jong pi ka don hapreng jong ka sor nong po mo lada ngim long kita ki bale khu le se bun ki bri ko bayai leng ba ne school jong pi kin ong kin don ka ta ka jing sio ba school ngim kwa ba ki wi kin ong ba ka school mu wel kalong kata ka ba kumne kum tai ka ba jobo ta pai deng ne krem na ko po habete ba jing khut jing suba jong ne compound ng school bro ko wei rengkat ba jing sub jing song jing sai han ka school hi bro ko wei ni nagaliang jong rai ni le kren ha ka committee jongi bagi pro ban sawan kini adon ka joint committee dan ka school ka snong senglo kumi bat seng somla dengan snong bakumno nila ban penbahas susu mo hanya snong titeng i hane school menski tolong kadang ke school menmipat don sa ko school mo yung kwa mong kumuta kilang siam lang mga jintay lang baro minsa la onora akan tiga bade te kendiat habade go result baro ikwa mo so result de te ngadon ng program kendiat hampat slam yung so result gade ke result gade kumuso jong ading tre sistem go jong pi baro sistem na ku du ki kimi ki pa ma pi students pi kwa banyo nag result banyo sngo mangalong benengkong ne baar kalong mopas ikamen skam baro epi pinyo er result ka babha kumba pila tre sistem kumta pinyo ke yaw ta usok kira tre sistem kira place bahai kot sla kiwan sakma kira kamjai tu de kiwan sedin kira kamjai tu su le se nam tip yo don ki masa kelas su nengin kwa kum kita ikamen skam baro pinyo ya da result katung mo tre sistem mo jongpi ni ai public ki bokun yang pi baro kita pun bato ble dengan ku yapi ba budget dan ngi skam ba pidangla ban daya kersan su ya school gaji kamdi dengan school jini ba ni kimi tiru ba pidang kersan ya kiwe kisong dan kam kumbaka school ji dan kam kaji sekri pi pa tolong gaji ku ya baro tinon sistem kamtam hapo nongko konstruksi ni skam Boble dalam kal berarti boble dengan kuiti bercidang lah bersepi nak mata kita ba ikmin kiru tabak si koi dawan ya ba pidang yang kesan su ba pidang lah su berpre namta jeni pe ba boleh sebut sudah sejarah ya